Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka jingdon ki bayap naga Jingkhynñiuh Jumai ka belajar RCN tang hapo lai pakhandai second ha Venezuela kala Kiew shaka shispa handa pusau Ngut bat khandai spa nyephui Ngut ki bamensau hadu bapenmi ya kana ka khobor kani ka Jingkhynñiuh Jumai ba basharkhei kala ja hanin ka janmi sngi balang hak baning kong le Khnyu shwa Jumai ba he 0.r magnitude bat hadian lai pakhandai second baki pat ba kidang ya kulmar le Khnyu sa uwei pat Jumai uba 0.1 magnitude kani ka jing sha len shop ha Jumai ka dei ka bashar khei tam ha Venezuela hadian ki spas nam hak bala yo sngo ha baro ka wei kari bun ki yeng ki bahe ki la khlem bat ki breu ki la shaban ha ki yeng ki bala khlem la yu iba ki breu ki le len yar bat ya mare kulmar ka Jingkhynñiuh kalong bashar khei ha ba ki pat ba ki len yar bat mare kulmar ha ka wei ka kat ding sun kabala yi ba katnum yeng kala hab bat ki pui pui dobilat ki lahab shamadan kabala penmi katdam hapo kate ka ling sun ka president bashipor kate ri ka Delcy Rodriguez kala penbena da ka state of emergency habaro ka wei kari harian kani ka jingja kala pentiknaru ban ai ka jingarap bat sumar na benta kitu ki bangat ha ka jing mensau ka jing pelat em ba ka jing wat ki badang ja rangai bala shaban ha ki yeng bat ki jing tei ki bala khlem kadangi beteng hapo kate kari ki borsen shar ki lekin turu ki nong shong shnong ban shong shabar na mar yo don ki jingtei ne ki yeng jongki ki ban sa khlem byang bun ki breu ki la shu shong shabar don ki ba shong ha ki surok ki lenti ya ki jat don ru ki ba shong ha ki jaka ap kali bat ki wei pat ki jaka pat ba bun ki phone kim yo line shu ban pentep ne phone yano na mar la ja ka network bun kiri bukan thup ka US bat ka India ki la terwa jingerap be ka ni kari ka ba mat jing e ha ka ni ka por